ban shanga pibaro kibashitong bat ibakia jingken. Ka Wailoi Sports Club kala Penkop Buram ya kanong mare ka than Wailoi ka bahap hapo ka Mausan Ram constituency ka samla iban ri akor dengkhoi ka bala khur ka jingjob ha ka marathon bara tip kum ka Tata Steel Kolkata 25k ka bala long ha ka khatnyau tari kuno pra 8,000 ar phulai kani kalong ka sien ka baning kong e ka samla iban ri akor lengkhoi ka badang ar post nam karta banda ya shimbenta shabar jela bat kalala ban wan ha ka kerdan baning kong na pedeng kinong ya shimbenta ki bana do khat phra hadu ar pusaus nam ha ka open 25k da ka ba kalala ban pendap ha ka shikenta san phra minute khat khandai second ya ka ne ka jing Penkop Buram la long ha ISBT hadian ba kalawan phai na Kolkata ha ka khat phra tarik no opera 8,000 ar phulai ha ka bare don lang uba Precious Kharnayor advisor ka Wailoi Sports Club ke nakaliang ng Wailoi Sports Club kadap na ka jing sarong ba kraw ba ni kun samla na po kasnong Wailoi ilalait ban simenta to ka Tata Steel Kolkata marathon mo ba pelong po Kolkata mendin kasi khatnyau tarik ila laru wanra ya ka jingjob kabade ni kong ka nam ko buram ya ka snong om tang snong re ya ka sau semper ka jongi borok koi om tang sau semper re ya ka ri ba ka jaj ban reu khasi ka jongi de kule shibon iban ka jitres tom no pe dangi minat dangi tres tom dangi kiu ka ma ba phi le man ka se kan ma ro ba pin bukti yela de au blai nimla ro khamda ai buram ya ka yang sem pe ka bla ai jingkersian pura ya pe ngok de khamtami presiden ng Wailoi Sports Club, secretary ng Wailoi Sports Club, member ng Wailoi Sports Club, Allah kim simala ban koy, angani porn re kila ay kti gamon kila ay kti kadiang ng taban ni kersan le mefi, angani jing mare jong pe. De ngimla ro khanda ay jing ro khndiat ya u MDC jong kamulai. Uba ngalek chikinten angten pangenia ut ya nam re de tang de mu uru ula ay mesim, ula don kat buat ini samla mo. Kat hadu kan ka thong mai poem ta ke wala i MDC buram jong ka mola constituency msem la don lang hakane ka porn re nga soban aku blai shibon ba na ka jing kersan la jong pi next kam ba pinai kersan ya ini samla jongi na ka por sa por kane ka de kesin benikong nga bangan wan khmat te ngaso ban ai ngu berkejing sungu kan lit syabaro ki bayarap ya baro ki member jongka sport club nasional bat ime iparu baro bat iba Precious ibala ai kajing yarap nga ba kajing kerjan bat kibun klem da jer kerteng bun bayarap ban bangala banwan hakne kasin jam banikong jonga da kajing yarap lem jong babun desu kayak ba pelong ipi ba pin sotenat kata teka dei teka ngamla banong mar kata kadai ka jingkwa ka jonga let's say kadai ka kasap ka jonga bala ai kerpang dau play bat taka jingkersan jong ime ngala ru ban poi kana ka thong bat nganang interest tam nang isi mas long hapo jela pila duration tan am jui nga hajela ngala sim benta bat kane kadai tang sin ban ko nga bangan wan khmat ban mi sabar jela ngayo jingtip lang baka sport club ni nomor nidon ka association wa ni mare delang na ayu ni khale kanungot mekraya nila don kumba khat ar khalangot te pi hakne ke jing mare jong pi 1 bakat no le se pi hakane ke jing mare jonga ngawan banikong na Tata Steel 25 km te firan nem ke jing temu barane shmat pa fine shimenta bang koi ki competition angni shakmat ngadon ke jing temu bangan wan
hakmat bangan lesi mata wat ya kari dah kajing yarap lem jumpi baro.